Nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por ha kaba ma ngi sa shisien pat kum ki khun ki jong U Blei ngi dang ïoh ban rakhe ïa kane ka Youth Sunday kaba 28 ha une u snem 2020. Na ka liang jong ka Jingïaseng Samla ka Balang ka jong U Blei Meghalaya bad Assam, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por bad nga wanrah ruh ïa ka jingai khublei ïa phi baroh ki para bangeit, naduh ma phi ki hep ki barit, ma phi ki longkmie, ki rangbah bad khamtam ïa phi ki khun samla baroh kiba don ha ki balang kiba pher bapher ha ka assembly jong ka Balang ka jong U Blei Meghalaya bad Assam. Hooid, hapdeng kine ki sngi kiba eh, ki sngi kiba shitom, ki sngi kiba jynjar, ba ngim lah shuh ban ïakynduh bad ki para bangeit ha ki jingshakri ka jong ngi ha ki ïing mane kumba ju long. Hynrei ha une u snem, wat hapdeng kaba kum kane ka por, na ka liang jong ka Jingïaseng Samla ngi ïoh ban pynkhreh ïa kane ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei bad ka theme bad kine ki artylli ki sub theme kiba ka Jingïaseng Samla Assembly ka la ïoh ban pynbeit mynta u snem. Te ha kane ka por kaba mynta, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi baroh ki para bangeit, khamtam ma phi ki samla ha ka assembly hi baroh kawei, ngi don ban wanlam ha phi ïa ki artylli ki bynta jong ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei lane ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei bad ka sub theme kiba la buh ha kane ka sngi kaba mynta. Ka theme ha kane ka Youth Sunday mynta u snem ka long, To khie to kup ïa ka bor, ïa kaba la pynshong nongrim na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 52, ka dkhot kaba nyngkong. Bad ka sub theme kaba nyngkong ka long, Da kaba kynther noh ïalade na ka jinglong jong ka doh. Bad ka sub theme kaba ar ka long, Da kaba ngi ap kyrmen ha U Trai. Te ha kane ka por, hashwa ba ngin ïoh ban shahshkor ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïohsngew shuwa ïa ka jingrwai theme song na ka music ministry. Bad hadien jong kata ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei na i Reverend Doctor O L Snaitang, i ban shim halor ka sub theme kaba nyngkong. Ngan pule biang, ka theme ka long, To khie, to khie, to kup ïa ka bor. Isaïah 52 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong. Bad ka sub theme kaba nyngkong ka long, Da kaba kynther noh ïalade na ki jinglong jong ka doh. To U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi, bad nga shu kwah ban pynkynmaw lypa ïa phi ba ngin sa ïohsngew ruh ïa ka khubor ha ka jingïaseng kaba ar, ïa ka sub theme kaba ar na i Reverend Doctor B R Sohkhia, halor ka sub theme kaba ong, Da kaba ngi ap kyrmen ha U Trai. Na ka bynta ka burom U Jisu Khrist bad ka Balang. Amen. To khie, to khie, kup ïa ka bor, ki jait mynta, ïoh dei ka por, kynther baroh ïa jinglong jong ka doh. Ap kyrmen ha U Trai ka bor un ai. To khie, to khie, Katno ngi ainguh ïa U Trai namar ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u ha ka jingim jong ngi, ba u la ri, u la sumar ïa ngi bad ngi long kumne kumba ngi long mynta. Ym dei shuh da ka bor ka jinglah jong ngi, ka dei da ka jingïeit, ka dei da ka jingaiei, ka dei ka jingisynei ka jong U Trai. Kane ka dei ka sngi kaba kyrpang hapdeng ka jingïaseng samla ka Youth Department jong ka Balang U Blei Meghalaya bad Assam, ba ïoh ban pyndon burom ïa U Trai lyngba kane ka Youth Sunday 2020. Ngi ainguh ïa U Trai ba u la ri, u la sumar, ba u la ïalam ki khun samla jong ka balang, lei lei ïa ka Youth Department ba lah ban pynïaid shaphrang ïa ka jingtrei, ïa ka kam ka jong U Trai hapoh ka balang, bad ka jingïalap gospel hapdeng ki khun samla ba ïeit eh jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Nga ai khublei Youth Sunday ïa phi baroh ki nongsngap lyngba kane ka khubor jingkren ha kane ka step. Te to U Trai un da kyrkhu, un da ryngkat lem bad phi, un da isynei ban ïarap bad ban ai ka bor. Bad haba ngi wan ban sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren hapdeng jong ngi, katno ka long ka burom, katno ka long ka jingïaroh ïa U Trai. Para samla ba ïeit eh, to U Trai un da kyrkhu, un da ryngkat lem bad phi, bad ngi lang baroh kum ka balang, bad ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, bad kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba ïa shong lang shong ryngkat ha kane ka nongbah Shillong bad hangne ha ka jylla jong ngi, ba la ngi ïaid lyngba ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngin ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar ka ktien ka jong U Trai ka ong, me don ryngkat lem bad nga, ba u diengduh, ba u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Ngi ïeng halor ki kular ki jong U Trai, bad haba ngi ïeng halor ki kular ki jong U Trai, ngin peit beit tang ha U Trai, ngin ym peit ïa ki jingeh kiba la pynking baïong ïa ki khlieh ki jong ngi, kiba la pynshad lyngwit, kiba la pynkhuslai, bad ba la buh ïa ngi hapdeng ka jingdum synñiatiaw. Hynrei ngi nang ban peit tang ha U Jisu. Ha U Jisu ka don ka jingkyrmen, ka don ka jingsuk, ka don ka jingpynim, bad ka don ka jingjop ruh de. Para samla ba ïeit eh, hapdeng kine ki jingkylla jong ka pyrthei, te nga kyntu ïeit ïa phi, long jai jai ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong phi, long jai jai ha ki ktien ki thylliej ba ïakren. Te wat nym khih jingmut eh kumne bad kumtai. Kine ki lad jingbthah jong na ka liang ka Health Department bad ki bor sorkar, te katno ka long kaba bha lada ngi bud ïa ki, ba kata ka long ba ngin ym tur than sha ki jaka ba bun briew. Nangta ka long ka bym dei ïa ngi ba ngin shu ïa biah pathar sharum bad shaneng. Bad ka long ka bym dei ïa ngi ïa kaba ngin ym sait ïa ki kti ki jong ngi, donkam ban sait barabor. Pyndonkam ruh da kine ki sanitizer. Bad ïaleh katba lah ban da mih shane shatai, mih tang haba donkam eh. Bad ka long ka bym i dei rukom ïa ki khun samla kynthei lane shynrang ba kin jah miet, kin wan ïing da la miet. Te nga ïaleh ban pynkmen ïa lade shipara ha ki ktien ki thylliej ha ïing ha sem, para marjan marpa ryngkat lem bad kaba duwai ha U Blei, bad U Blei un kyrkhu. Mynta ngan poi sha ka khubor kaba dei na ka bynta kane ka Youth Sunday. La buh ïa ka theme da kaba pynshong nongrim na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 52 bad ka dkhot kaba 1 kaba ong, to khie, to khie, to kup ïa ka bor. La saiñdur ïa kane ka phang pdeng ha ki artylli ki phang rit. Ka phang rit kaba nyngkong ka long da kaba kynther noh ïa ki jinglong jong ka doh. Bad ka phang rit kaba ar ka long da kaba ap kyrmen ha U Trai. La kwah ïa nga ban kren ïa kane ka sub theme kaba nyngkong da kaba kynther noh ïa ki jinglong jong ka doh. Ngi ainguh ïa U Trai na ka bynta kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai, na ka kitab u Isaïah, ha kaba une u nongïathuhlypa u kyrsiew thiah ïa ngi da kaba ong, to khie, to khie, Bad ynda haba ngi khie ngin kup ïa ka bor, te katno ka long ka jingkyrsiew kaba dei eh. La ka long kaba donkam ïa nga bad ïa ngi lang baroh, lada ka por ka shah ban kren kham bun ha ka jingïadei bad kane ka dkhot bad kane ka kitab. Hynrei na ka bynta kane ka por kaba khyndiat, ngan poi noh sha kane ka bynta ïa kaba la kwah ïa nga ban kren, da kaba kynther noh ïa ki jinglong, da kaba kynther noh ïa lade na ki jinglong jong ka doh. Katno nga sngew ban ainguh ïa ka bor pynïaid jong ka program committee, kiba la saiñdur ïa kane ka sub theme kaba da ïadei eh ha ka jingim jong ngi. Lah ban ïakren ïa kane ka bynta da kaba kynther noh ïa ki jinglong jong ka doh, kane ruh ka ktah hi ïa ka por, la ka long kaba donkam. Hynrei ngan poi noh mynta sha kita ki jinglong jong ka doh. Ki jinglong jong ka doh kiba ngi ki khun samla bad baroh lang ngi donkam ban kynther, ki don lai tylli ki bynta kiba dei ban kren. Ka jinglong jong ka doh kaba ktah nyngkong eh ïa ki khun samla ba ïeit eh, ka long ha ka liang ka shongkha shongman. Kane ka dei ka jinglong jong ka doh kaba da trei jur eh ha ka jingim jong ngi. Ha ka jingïadei bad ka shongkha shongman, ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 13 bad ka dkhot kaba 4 ka ong, to ka jingshongkurim kan long kaba don burom hapdeng baroh, bad ka jingthiah ka bym da bit tyngit. Naba ïa kiba awria bad ïa kiba klim U Blei un bishar. Katno ngi ainguh ïa U Trai ba ngi don ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai, kaba kren ïa ngi ha ka jingïadei bad ka shongkha shongman. Ka bynta kaba nyngkong ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka jingshongkurim kan long kaba don burom. Kane ka ïathuh ba ka ktien ka jong U Blei, U Blei jong ngi, u approve ïa ka shongkha shongman. Hadien ba u la shna ïa u Adam briew ba nyngkong, ka kyntien kaba la mih na U Blei ka long ba ym bit ïa u briew ban sah marwei. Un hap ban thaw ïa ka nongïarap, ka nongïasynran lem, ka nongïarap lem ïa u Adam. Bad hadien ba u la dep thaw ïa ka Im ban long ka nongïarap lem ïa u Adam, U Trai u la kyrkhu ïa ka longïing da kaba u ong, to phin da nang kha bad phin da nang roi. Ka jingkyntiew kurim ka dei ba la tei da U Blei bad ka long kaba kordor. La pdiang ha ka balang ïa ka jingkyntiew kurim, ha kaba u briew u shongkha ïa ka briew ha ka lynti kaba dei, ba ka da don ka jingpyndep ha ka jingkyntiew kurim, ka da don ka jingïaithuh ithaw, ka jingïamynjur, ka jingïawan lang ban pyndep ïa kane ka kam kaba kyntang. Te ka jingkyntiew kurim ka dei ka kam kaba kynja mynsiem, ka kam kaba kynja Blei, kam dei ka kam kaba sniew. Te ki don pat ki jinglong doh ha ka jingïadei bad ka shongkha shongman, bad ïa kita kiba nga kwah ban kdew ha kane ka por, ba ma ngi kiba tip ïa u briew, ba tip ïa U Blei, bad ki khun samla ba ïeit ki donkam ban kynther noh ba kita ki dei ki jinglong jong ka doh ha ka liang ka shongkha shongman. Kaba nyngkong kaba ngi donkam ban kiar ka dei ïa kata ka awria. Ka awria ka mut kaba shu long lyngkar ha ka shongkha shongman, ïa kaba kum kato te kam long. Kiba klim nalor ba la shongkha, la pyndep ha ka rukom kaba dei, hynrei dang ïaleh tam, dang ïawad sa shane shatai. Te ka ktien ka jong U Blei ka mana da kaba ong, naba ïa kiba awria bad ïa kiba klim U Blei un bishar. U Blei um sngewtynnat. Te donkam ban kynther noh ïa ki jinglong jong ka doh ha ka jingïadei bad kiba kum kita, ka klim, ka awria. Bad ïa kine ngi la ju kren bad ïai kren na ka por sha ka por. Nga kwah ban pynkynmaw biang mynta namar kane ka thap long jyndei ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ki don sa kiwei ki jinglong kiba mynta kiba ngi donkam ban kiar rai maw rading, ba kata ka long, ba ka long ka bym dei ïa phi ban shongkha haba dang khynnah. Katkum ki aiñ sorkar la kumno kumno, ka kynthei kan ym duna ïa ka 18 snem, bad u shynrang ym dei ban duna ïa ka 20 snem, 24 snem. Te hynrei la kata ruh nga kwah ban ong ïa phi, tang namar ba la dap 18, tang namar ba la dap 24 snem, phin ong ka la biang ban shongkha shongman. Te nga kwah ban ong ïa phi, la phi la lah ban kiar na ka shongkha khynnah, te nga kwah ban ong ïa phi, lei lei na ka liang u synrang, lada dei ba um pat donkam donjam, ka long ka bym dei ïa phi ban shu tur uma ïa kane ka kam. Lait noh la don ka jingbahkhlieh na ka liang ka kynthei, kumno ban peit ïa ka kam ka jam jong phi u synrang, ïa kata te leh da ka jingshlur, leh da ka jingkyrmen, leh ha ryngkat lem bad ka jingkut jingmut ban tur bad ban ïaid shaphrang. Sa kawei de ka jait jinglong doh kaba la jia ha ka pyrthei mynta, ka dei ka jingïashongkha synrang para synrang, kynthei para kynthei. Ïa kine ki ong kata ka gay marriage. Te haduh katno kane ka la pynput ïa ka jinglong ba kyntang jong u khun bynriew ba la thaw ha ka dur ka jong U Blei, ha kaba u synrang u ïashongkha para synrang, kynthei para kynthei. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi bad wat ha ri India jong ngi, na ka liang ki bor kashari, na ki bor sorkar, ki pynpaw ïa kata ka jingsngew ba ki ñiew burom ïa kata ka hok laitluid jong ki. Te haduh katno kan don kaba kum kane ka jingshah, ka relaxation, kane ka pynput ïa ka jingïadei bad U Blei, ka pynthad nawrang ha ka jingïadei bad u briew, lei lei ha ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong ngi bad ki khun Khristan baroh shi tyllup ha ka ri ka jong ngi bad kyrpang ha ka balang ka jong U Blei. Ka long ka bym dei ïa phi ban shongkha synrang para synrang, kynthei para kynthei, kata ka long ka bym dei, donkam ban kynther noh ïa kine ki jingsniew ha ka liang ka shongkha shongman. Te ngan ngeit ba ka shongkha shongman jong phi ka long kaba skhem kaba neh, ha kaba ym don kano kano ka jingïapait ka jingïapra, haba ym don kano kano kaba sniew, bad ki jinglong doh kiba don ha ka shongkha shongman, kiba phi tip bad kiba ngi la ju ïohsngew ruh, ba ngi dang ïai pynkynmaw mynta ba ka ri jong ngi bad khamtam ha ka balang ka jong U Blei, ngin ïohi ba ha ka liang ka shongkha shongman ka da don ka akor, ka da don ka burom, ka da don ka jinglong ba kynja mynsiem, ka da don ka jingpynkyntang kaba janai, bad ngin kynther noh ïa ki jinglong jong ka doh ha ka liang ka shongkha shongman. Kaba ar pat, kawei na ki jinglong jong ka doh ha kaba ma ngi ngi donkam ban kynther noh ïa kita, ka dei ha ka liang ka um ka dih, ka kiad, ka dih kiad, ka dih kiad ka la dei kawei na kita ki kynja virus kiba la bam pong ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew jong ngi. Haduh katno ki ïing ki dap da ka jingïakynroi, ka jingïashoh, ka jingïadat, ka jingïapait, ka jingïapra, ka jingïakylla duk, ka jingdap ram, ba ka jingbymlah ban bsa ïa ki khun ki kti tang na ka daw ba u kpa u ngam ha ka dih ka bam, ka pait ka longïing ka longsem, ka jinglong ba kynja mynsiem ka la duh bad ka la jah noh. Te nga kwah ban ong sa kawei de ka jinglong ba kynja doh kaba la long kynrei bha ha ka ri ka jong ngi, ka dei ha ka liang ka dih kiad, ha ka liang ka buaid ka tanglang, bad kumjuh ruh ha kaba ïadih drugs, lei lei ha kine ki sngi kiba kham hadien. Ka ktien ka jong U Trai na ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 23 bad ki dkhot 31, 32, ka ong kumne: Wat peit ïa ka waiñ haba ka saw, haba ka ïaid lyngba ïa ka khuri, bad kaba hiar, bad kaba leit hiar jem, ha kaba khatduh ka dait kum u bseiñ, bad ka puh kum u seiñïong. Haduh katno ka long kaba sngewsyrkhei ïa ka jingtrei jong ka kiad, kaba ha ka don u Soitan, ha ka don ka jinglong kaba sniew, ha ka ka don ka jinglong ka bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka la mana, ka ong wat peit, wat peit ïa ka waiñ haba ka saw, haba ka ïaid lyngba ka khuri jong ka, bad haba ka leit hiar jem, namar kaba khatduh ka dait kylla bad ka puh kum u seiñïong. Ka ri ka jong ngi ruh, na ki pdeng ki jinglong doh, ka dei ka kiad kaba la trei jur ha ki khun samla, ha ki rangbah, bad ym pat slem bad ki kynthei ruh ki la kylla long ki nongdih bad ki nongbuaid. Bad kane ka jinglong ka la thad rong ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba lada nga shim ïa ka statistics katto katne kat kiba nga ïoh, kito kiba la khlad noh tang namar ba ki dih kiad ka la pynlyngkot ïa ka rta jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te haduh katno kane ka la long u mawjynthut ïa ka ïaid ka ïeng, ka la ktah ïa ka ïing ka sem, ïa ka kur ka jait, ïa ka jaitbynriew. Bad kaba phylla ka long ba kito kiba ngat ha ka kiad ym dei tang kiba duk, ym dei tang ki nongkyndong, hynrei ki banang kiba stad, ki briew kiba don ha ka kyrdan bad kiba kum kita. Haduh katno kane ka long kaba sniew. A para bangeit ba ïeit eh, hato phi la klet ïa ka jingkren ka jong u Daniel? Ynda ba la shim kyrpang ïa u ha ka ïing syiem ka jong u Nebukhadnesar ban phah pule kyrpang ïa u ha ka skul kaba don ha ri Babilon, ba la jied kyrpang ïa u Daniel ban ïoh ban ïabam jingbam ryngkat lem bad u syiem Nebukhadnesar. Te ka kitab Daniel ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 8 ka ong, ynda ba la khot ban ïabam lang, u Daniel u la buh ha la ka jong ka dohnud da kaba u ong, ngan ym pyntngit ïa lade da ka jingbam syiem bad un ym pyntngit ïa lade da ka waiñ kaba u syiem u dih. Haduh katta u buh ïa kata ka jingrai kut ha ka jingim jong u, ïa kaba un ym pyndem ïa lade. Wat ha ki bor syiem bad ki bor synshar, wat kito kiba la ai pisa, kiba la kyrshan ïa u, ïa ka ban shu pynïa mynjur kulmar, kata kam dei. Hynrei ban ïeng skhem, ban ym dih. Lada dei ma phi kiba la ngam ha ka dih ka bam, ba dei na phi ba ka la long ka jingjynjar ïa ka ïing ka sem, ka jingkhot kaba mynta ka long, to khie, to khie, to kup ïa la ka bor, da kaba kynther noh ïa lade na kine ki jinglong jong ka doh, da kaba long nongbuaid, da kaba ngam ha ka dih kiad, da ba ka wallam ïa ka jingbymsuk ha ïing ha sem, da wallam ïa ka ram ka shah ha ka ïing ka sem, ïa ka jynjar bad ïa ka jingbym shongsuk shongshngaiñ ha ïing ha sem. Kiar noh, kynther noh ïa kine. Ngan kwah ban ong ba ym dei tang ban kynther, phi la donkam ban bret noh ïa kine. Bad ym dei tang ban bret, kylla kaba mut, sait noh ha ka snam ka jong u Khun Langbrot, kylla kaba mut, bad U Blei un kyrkhu ïa phi. Ka jinglong doh kaba khatduh ka dei ha ka liang ka akor. U Paul haba u thoh ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 13 bad ka dkhot kaba 14, u ong, to kup phi ïa ka dur u Jisu Khrist uba U Trai. To kup ïa ka dur ka jong u Jisu. Haba ngi kup ïa ka dur ka jong u Jisu, ka don ka akor, ka don ka burom, kam don ka jingdom, ka jingbitar. Ka u long ba jemnud, u long uba ïeit, u wad ïa kiba la jah, u kdup ïa ki, u btin ïa kito kiba la ngam ha ka pop, bad u ai ïa ka jingkyrmen ïa kiba la duh jingkyrmen, bad u ïeit ïa ki bym dei shuh ban ïeit, bad u khot sha ïing ïa kito ki bym don ïing. Katno ka long kaba kordor ban kup ïa ka dur ka jong u Khrist. Balei nga wanrah ïa ka dur ka jong u Khrist? Ka daw ka long, ha kine ki sngi kiba mynta, kham bun na ki briew ki jong ngi la ki la khlaiñ ïa kiwei kiwei ki bynta jong ka jingim. Te ha ka jingïadei bad ka akor pat, ngi ïohi ïa ka jingtlot. Ki long kiba khlem akor, ki kren ki ktien kiba eh, wat ïa ki tymmen, ïa ki longkmie. Kim salia ban pynpaw ïa ka jingdom bad ïa ka jingbitar. Ki long ki briew kiba thut shen. Hapdeng ka pyrthei kaba long huri hura kumne, ha jaka ban tei ïa ka longïing longsem ha ka jingïabha, ha ka jingïaïeit, ha ka jingshngaiñ, ha ka jingsuk, pynban ki long ki briew kiba khlem akor. Ki lap miet ka wot nia ïa ki kmie ki kpa, ki ong, phi trei aïu, phim lah ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong ngi. Nangta sa ki kmie ki kpa ruh ki dom ki bitar ki khun da kaba kren da ki ktien kiba eh, wat ki ktien sih ruh, nga kwah ban ong, haduh katta ka la hiar dor ka jinglong jingim ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na kiba kum kine ki jinglong kiba sniew, ka jingïadom, ka jingbishni, kaba woh kjat noh ïano ïano, kaba ïathuh khana sniew ïa kiwei, bad ka jinglong ki briew kiba lamler, kiba thok, kiba shukor, te kynther noh ïa kita. Na lade kiba long ki jinglong jong ka doh. Para samla ba ïeit eh, kane ka Youth Sunday kaba mynta ka khot ïa phi bad ïa nga ba lada dei ba ngim pat pynthymmai ïa lade, pynthymmai noh ïa lade. Lada don hapdeng jong phi kiba la liat noh ha ka shongkha shongman, ka da duh ba ka la long ka jingrkhie beiñ, ka la long ka pop. Lada don hapdeng jong phi kiba la klim bad kiba la awria, lada don hapdeng jong phi kiba la ïaid tam khlem kohnguh ïa i mei i pa, kim ïoh ban tei ïa ka longïing longsem kaba bha. Te nga kwah ba phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka Youth Sunday ka khot ïa phi, ka la kaba mut phai sha U Trai. Pyndep noh kiba klim kiba awria, ïa pyndep noh ki arliang kur ki arliang kha da ki lynti jong ka aiñ bad kiwei kiwei, da ka la kaba mut bad wat nym leh pop shuh. Lada don hapdeng jong phi ki khun samla kiba dang don mynta ha ka lynti ban pyndep ki jingkyntiew kurim, leh da kaba shaniah ha U Trai bad U Trai un kyrkhu ïa phi. Lada don hapdeng jong phi kiba la kylla ki nongdih kiad, kiba la kylla ki nongdih buaid, phai sha U Trai, kut jingmut naduh mynta, ïehnoh noh, pdiang ïa U Jisu ha ka mynsiem jong phi, U Blei un pynim ïa phi. Lada don mano mano napdeng jong phi kiba ju dom ju bitar, ju kynhit, ju timsih, ju sin, ju rngop ïa ki khun ki kti, sangeh noh na kaba kum kata. Tei ha ka jinglong kaba jai jai, long jai jai, phai sha U Trai, U Trai un kyrkhu. Ai nguh U Trai ba ka theme jong kane ka jingïaseng ka long to khie, to khie, to kup ïa ka bor. Ngin kup ïa ka bor da kaba ngi lah ban jop noh ïa kine ki jinglong jong ka doh, kiba dei ha ka long, kaba long lyngkar ha ka shongkha shongman, kaba dei ha ka liang kaba ngam ha ka dih ka bam, ka dih buaid, kaba dei ha ka liang ka jinglong khlem akor bad ka jinglong khlem raiñ. Ngin kynther noh ïa kine, ngin bret noh ïa kine, bad ngin wan ha ka snam ka jong U Khun Langbrot ba lah ban sait khuid ïa ki pop jong phi, bad ngin long ki jingthaw kiba thymmai, kiban kup da ka bor, kiban ïabeh shaphrang sha kiei kiei kiba bha. Bad U Trai un isynei, un don ryngkat lem bad phi, un don ryngkat lem bad ngi, na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Khublei shibun.